Dang haki kendiat tiyo ki baladap ki kato kat ni ki nongi lamba khamat ka United Democratic Party UDP Ribhoi District kalalam khamat doba dembok khamden kumu presiden kilami no anak parti ban nei penyeso no yaladi Shaka National People's Party NPP bat kini ki balami ki kentup ya arngut ki nongi lamba khamat ka UDP Youth Wing Umsning Circle ki ba kentup yo ba Watson Kharkrang ubalong kumu presiden uba Kit Doris Khar Ujlan Secretary lambat ki kato kat ni ki dikhot na ki unit fair na kalyang ka UDP Umsning Circle ki bakan thup uba Sunshine Makri kumu presiden bat uba EDG Kharbani kumu General Secretary haka arpratrik luber arjar husau kilapen long da kejialang bat kinong trei bahakmat jong ka circle panjit no da kinong kit kam ki bathamai na ka benta ka UDP Youth Wing Umsning Circle kinong kit kam ki bathamai ki kentup uba Juban Jun swear kumu presiden bat uba Shanding Ronghang kumu General Secretary habakran sikila pthai kubor na kalyang ba idi uloong ba Jimmy no na ka party da ki katto kat ni kinong ilam bat ki khot kamdan jingta eru em ya ka party namar babun hi kinong trei Bashir Ram kidangi next khambat ka party hadu menta si kumba nilai iya ki social media haka arpsan tarik kata ka jinglek rung jong ki nongkit kam jong ke party UDP ngaduk ki youth ki women's but ki parents ini sukwa ban pensyai katu kat ni ba hak jinglek rung ke jong ki na kaliang ka party jong ka UDP dong sing circle kamdon jingkhang but kamdon kanu ke jing sngo diaw lani ke jing thot ya ke party dei ke party UDP jong sing circle kadang dong kum bakalong hi ke jing mi no jong kini ke dei tang katu kat ni na ka youth ke dei tong presiden bat secretary ngan subatai hendiat ba igini ru ki dei kim dei kita ki nong kit kam ke bangin ong ki baladei ki balalong do long snam ki blaslam hak party UDP ki syuan baniarap hak election ke baladam dei takadaw ba nakaliam jungi ngim sngob don kata ka jing sngo khonyo ni ka sngo don ka jing du nong namar ba kumba kalong hi menta ki party jo ka UDP ki bagi don hi baro ki dang donut baro naka women swing imi tang iwe hi long kami what ak parents ru dei tong we hi urang ba ublami taru ubadang suwan yarap hak ni election ka baladam nakaliang ka jong kiru abak shwa bakin mi ngasmo ba nakaliang kila wan man pentip so presiden ba kila phone hiru yang aru ba ngimdon daw ya ka party ngimdon daw ya ka daw simet juno juno kadi ka daw ko jong ki he bakimi nakaliang ka jongi ngimdon kadu kadu jing sngo ya kiru bakimi ai ba ngin bok kit uyang yaki ba kila idlet shakawe ka jaka bakin le bakin tre ba kamde ka ba ngin shu pen i thamula banyami nakaway ke party syakaway pat nakaway ke party syakaway pat nisko kemen ya kiru bakilawan banyarap hak por bangidon kam nomor ka jingyemi jingerung hak party ke don baik te balai ngasmo umta bakan nakaliang ke party ngimdon kata ke jing dunong le ngimdon kata ke jing khonyo nomor ba ki nongkit kam jong ke party ki bangi judon borok sekerta ke blaslem kidang don baik hadu menta ikani ke jing khot ke jong hiru gikwa ban pensyai sya kilap pathai kubor ba kinong kit kam jong ke party UDP kinong kersan jong ke party UDP kim dei banduk mensiam ba le se ki sungtho bakla ba kata kilami yo ba ke party UDP kamdon beriusu ndrei kamlong kumta ke party UDP kadang don kum bakadon kadang klan kum bakaklan apo umsning circle bat nakaliang jong gadi ka meeting ke balada menta ngilade panthong no ya u presiden jong ka youth wing u Juban Jun swear bat secretary u Shanding Ronghang yakini ngilade banthong no menta kasngi bakila ban trei ya ka kam gujong ki kebangiru ngila ban ong bangim dei ki bangi duna beriau nani ngimdon beriau ki dei ban smong sarong baka party UDP kamle ben yano yanuru kidei ke party ke ba kaburom ya kibriyo kibawan haba kiwan sya ke party UDP nakaliang kinungkit kam gibarem jong ke party UDP kimdon ke jing khonyo ru em hab kiwan maki hakani election blada ki ai ya ke post president ki ai ya ke post secretary habang la pensyat ya ke kam ko syong haki kat no gila patri kam dei haba ki long kum kani ba kimi no kapau syai kedar ba
kim long ki brio ki bala bantre ya kakam te tangkini kinting iswa ban pensngau syakalat pathai kubor baka parti UDP po umsning kampat don kono kedak kesin kapai kapra kadang long kumba kalong kadang don ke jinges tu jumut ban ke parti ru kadang kelai. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.